Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Doloi jong ka ilaka Joai uba pura mon kinjing haka singi sajan jong ka arpui treu jembang arjar arpuar ula plat pet bai ka kot ba ai kerteng ki kejat jing shai ka menor bala tho do Dr. H Morman haka jing lang bala long haying school HK Sing Joai Dr. Morman haka jing kren lang kman ule thu ba ki jing tho ki bala pendrong haka ni kot ki long shibenta jong ka program haka All India Radio Shillong Bat akan juga poro ai kublai ya kinong tray hapo kini ka All India Radio kibala ai men CMU ban penmi ya kini ki jingtho. Ha kini kod la pendrong ya ki riti destur kibala jando artan ki khanatang kiba ompat juyat hu kod bat ki wei pat ki jingtho kibai dei ba ka jai penrio. Ha kini ki singi la sakilang do sekretari jong ka Khasi Author Society Joa Unit uba wasala idhar ka kong RM khongla kabala long ka noi kai jong ka Thomas Jones College Joai Uba Thayang, ulang Vice President jong Khasi Author Society Joa Unit bat kiwe. Kalau kamu dah kuis kilang, ya kaspa ko Dr. H Morman, the sound lembai thokot yo, ukulai imburom ya ni keski, yo man kekot kuwa, do yang ayat pi, agrupi keti yongi, kuwa iu nang yo, nang ye cucuk ibor mesin, baik tu bori pi siapa.